Ya ro yutrai hakap nangkong ngas ngudai ban ai ngo ya ublei ubaladon kat lembat nga hakan ni kapor ka bamenta bat kebut tentang nga ai kublei ya ikom bat ngabu hiru kacing pan map ni pangapen slem ya kaban lai ikene dei damar pangadon gajing laran haladi hoai ban kren ni tin gajong ublei ngam chu laran hakinu kinu ki penta ki banga don ki program ki ba pher ki banga hap ban slong ngajukren de gajing shlur Tehan rai kani pat kalong kasen kaban kongi nga banle daka video. Kumta keng ngabu sachisen kaching pan ma napi. Bat kababu nang ta nga ai kubleru ya ka New Jerusalem Ministry bat ya kibadon hapok groups jongka. Bat kumcu nga ai kuble ya kitu kibaldapan kren ya kani kabenta kum ki hanmen lani kipara chunga utrai. Te kabenta kabangin ya kren kalong kabalang kot kaba kekentin kaba ong kekentin klem akor hooi ka akor kalong kaba tam ya kaching im kachongi kibriu hakane ka perthai wala nang ilong kibadu ne kibomdon kita kaching stan wala nang ilong kirangli lane ki konsvet ladang idon kata ka akor hakaching im chongi pun sen kibriu kichu chem ngobha bat ubleru uchem ngobha tena markata ka akor kadai ka batam yangi ki priu hagane ka perthai te ka banta nakten ka chongblei ka bangakwa banbo hangne kalong ka kitab ka baar na ka kitab sem kalonong ka baar ka dakhat na ka ba ar pho lai ki kanten ki ba ong kumne bat ulalek kiu dangta chapathel te katba udang lek halanti lami ki khna na kashnong bat kila kran ben yu bat kila ong ha u khe me ubasalan khle kane kapan i ba kadai ka kanten klam akor ya ka bakini khna kila kran ben ya u Elisha u balong u shakri jong ublei ni i ba u Elisha haba u kertiang den ya kini khna bat ulat timiki haka kerteng ke chong uthrai kumta lawan mi atli kidengem kanthai bat kila patar no ikini khna bat kila yap no sendon tebon sin hi ke kantin klam akor ka ju panmong ya kipriu dei namar kata nikum ki khon kristan ngidei ban don kata ka akor habangi kendu bat no halanti ngim dei ban kren daki kantin klam akor handai ngidei ban kren da kita ki kantin kibadon akor namar kaching im sungi kipriu kalong bangidei bandon ni kata akor kum ha kaching trai kaching kta kachungi bat ha kaching long ching im kachungi bat kumchu hakikitin kibangi kren namar ba ladangi chutrai tangdem bun sen ki baballa haba kitrai tangdem kipriu kichu ong kitrai kichu ong ba kilong ki baklam akor namar ki chutrai tangdem tenamar kata habangi trai ru ngidai ban trai da kabadon akor bat habangi kren ru ngidai ban kren da ki kenten ki badon akor kum ba kakten ka jong oblei kapen kan mau yangi ka stiu pol sa ki kolasai kalonong ka ba saw ka dakhat na ka ba hanriu ki kanten ki ba ong kumne ai ba ka chingkran chong phi hala ka sngi kalong da ka ba jali cha balapan thiang da kamlo paphin yo tip kumno phi dei ban ya pan phai kten paphin yo tip kumno phi dei ban ya pan phai kten na mar kata keng kabakar pang hi kum ki khon kristan ngidei bandon yo man sem jong ublei hapo chungi tiladang idon yo man sem jong ublei hapo chungi pun sin ki kantin kiba uhikai hakaching im kachungi bangim dei ban kren kat sabalap ya kibriu ngidei ye kaban sumar ye uthlet ujongi kum bangi chutwai hakapor pamen step hashwa bangin khi khnang bangin ampan mong ya kibriu namar ka kantin klam akor pun sen kapan mong ya kibriu te
kumbangi yo i bagatin ke jong blai ke pen kan mau ini atrai to bo ke jing ap hakmat ke contoh cenga batu sumar ke jing khangker miang contoh cenga kani ke pen kan mau ini bengikum ki khon kristan ni dei bandon ni gatin ke jong blai bat ya umen sem jong blai khnang ba umen sem jong blai un khang na ke contoh cengi bakan kren eki ki baklem akor bat bengi dei ru ban im ka jing im ka badon akor ha gani ka perthai namar ba ka akor hi kalong ka batam ya obriu te tang kini kinten ki bakhndian to ble nyo ban kar khu na ka banta ka borom chung amen